Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. U Director jong ka Khasi Indigenous Foundation, u Bah Niman Shadap, u la pyntip paidbah ba ka foundation kan pynlong ïa ka Khasi Traditional Show online bad kiba kwah ban ïashim bynta ha kane ka jingïakop ki dei ban riam da ki riam tynrai Khasi Pnar paka. Kito kiba kwah ban ïashim bynta ki dei ban phah ïa ki kyrteng jong ki naduh ka 27 tarik u Nailur 2023 haduh ka 7 tarik u Risaw 2023. Ki nongïashim bynta ha kane ka jingïakop kim donkam ban siew ïa ka bai rung. U la ong ruh ba ki nongïashim bynta ki dei ban phah ïa ki video ha u number 8131803454, 7641802229, 97422361. Ïa kiba yn sa pyllait paidbah ha ka YouTube channel Ri Jaintia News Channel naduh ka 10 tarik u Risaw 2023. Ha kane ka jingïakop ki nongjop ïa ka nam lahduh kin ïoh khur ïa ka song pisa kaba 10,000 tyngka, katba kiba jop ïa ka kyrdan kaba ar kin ïoh ïa ka khusnam kaba 5,000 tyngka, bad kiba wan ba lai kin ïoh ïa ka khusnam kaba 3,000 tyngka. Ngi pynbna ïa kane ka Khasi Traditional Show ba ngin pynlong. Ka Khasi Indigenous Foundation kan pynlong ïa ka Khasi Traditional Show online. Ïa ka tarik kaba khatduh ngin pdiang ïa kiba kwah ban ïashim bynta ha kane ka Khasi Traditional Show online kan long ha ka 7 tarik u October 2023. Phi lah ban phah ïa ki video jong phi ha kine ki number 8131803454, 7641802229, 97432361. Naduh ka 27 tarik u September haduh 7 tarik October. Ngi pdiang sngewbha ïa baroh ki para doh para snam kiba don ka mynsiem ban ïashim bynta ha kane ka show. Ki nongïashim bynta ki dei ban ïathuh ïa ka kyrteng ba pura, ka rta jong ki bad ka jaka sah jong ki. Ki nongïashim bynta kim donkam ban siew. Entry fee free. Ki video jong ki ki dei ban long tang 3 minit. Ki nongshim bynta ki lah ban ai ki video tang 3 minit. Ki lah ban rwai, ban siaw, ban tem, ban shad bad kiwei kiwei de ryngkat bad ki riam tynrai jong u khun Khasi Khara jong ngi. Kata khnang ba kin shai, haba ki shim bynta ki dei ban don ka riam tynrai. Kam pher da kano kano ka thaiñ, ba ki thaiñ Maram, ba ki thaiñ Hoi, ki thaiñ War, ki thaiñ Jaintia, ne kino kino ki dei ban pyni ïa ka tynrai la jong. Ki video jong ki nongïashim bynta yn pyllait paidbah bad upload naduh ka 10 tarik bnai October 2023 ha YouTube channel Ri Jaintia News. Ïa ki point ngin peit na ki views, like, comment tang hapoh 15 sngi naduh ba la pyllait upload ha Ri Jaintia News channel. Ïa ki prize jong ki nongjop ngin leit ai sha ïing jong ki nongjop. Kaba nyngkong ngin ai 10,000 bad memento, kaba ar 5,000 bad memento, kaba lai 3,000 bad memento. Tang kine nga kyrpad ïa ki para doh para snam kin ïashim bynta namar kane ka long kaba nyngkong ïa ngi ngin pynlong, namar ban kular da kaba ym lah te ngim lah, hynrei ngin pyrshang ïoh se ïa snem thymmai ngin sa lah ban leh da kaba heh shisha ban ïa kane. Ngin peit beit ïa ki views, ki like bad ki comment. Namar da ngi ai da ka vote teng teng ngi ïohi ka sap, mo, bun ki show ngi ïohi, bun ki sap khun samla jong ngi. Te da kim lah ban die ïa kito ki vote jong ki, kim lah ban jop. Te ïa kane ym dei ma ngi ba judge, dei u paidbah. Lada ki nang ban pyni la ka sap, te u paidbah un sa peit ïa ki, bad un sa like ïa ki, comment ïa ki. Ïa kane shuh shuh ruh, kane ngim buh ïa ka rta mo. U barit ruh u lah, u samla ruh u lah, u tymmen ruh u lah. Bad u bapang ruh u lah ïa kane. Ka bun open to all. Open to all kane. Namar ba ngi khot sngewbha ïa ki baroh. Ym dei tang ïa poh Meghalaya ki Khasi, la ki don sha Assam, la ki don Tripura, la ki don Mizoram ruh ki lah ban ïashim bynta. Namar kane ka dei ba ngin pyni ïa ka sap jong ngi khnang ba kata ka riam tynrai jong ngi kan ïaineh na pateng pateng te. Ba ngin pynriewspah ïa ka dustur jong ngi. Em, ba ngi pynlong ïa kane ka show jong ngi namar ba ngi ïohi ba ki khun samla jong ngi shibun ki la nang la stad. Ki wad ïa ka jingstad sawdong ka pyrthei. Tang ba ka pyrthei pat kam da ithuh ïa ki ba ki dei ki khun Khasi. Lada ki leit tang hapoh Guwahati ruh phi ïohi kum ki Assamese kum ki Bihari. Hynrei kane ka identity ba ngi pynlong ba kin ïohi kein ba u Khasi u don la ka jong ka tynrai, la ka jong ka uniform.